Paralok baroh, da kane u District Magistrate jong ka Ri Bhoi District Nongpoh, lyngba ka section 144 CrPC, u la mana ïa ki kali kiba kit palat ïa ka 10 metric ton ba kim bit ban ïaid lyngba ka jingkieng dam Umiam, bad la khang ruh ïa ki kali heh ba kim bit ban ïaid ar tylli ha kajuh ka por. Ngan ong biang sa shisien, u District Magistrate jong ka Ri Bhoi District Nongpoh, lyngba ka section 144 CrPC, u la mana ïa ki kali kiba kit palat ïa ka 10 metric ton ba kim bit ban ïaid lyngba ka jingkieng dam Umiam, bad la khang ruh ïa ki kali heh ba kim bit ban ïaid ar tylli ha kajuh ka por. Ïa katei ka kyndon aiñ la pyntreikam namar jong ka jingtor bad ka jingtlot jong katei ka jingkieng bad ka bha ka miat ki paidbah. Kane ka hukum kan treikam noh shisyndon haduh ban da pynbna da kumwei pat, bad lada lap ïa kiba ïaleh pyrshah yn pynshitom ïa ki katkum ka aiñ. Khublei shibun.